Kani ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bakong san jong ko khubor. Ki darbar ha ka Rajya Sabha ba ka Lok Sabha jong ko parliament kila thot biang nen ka sngi na ka jingmi lempung jong ka kunhun persha ban pun ki wen ya ka darbar halor ka Rafael aircraft deal bat ki di kimat. Mentaka sngi on pli menteri ka tanat ka kot ka khya ka Meghalaya ya ka jing menteri kam ya ka bentaka basau jong ka mega health insurance scheme. Bat jor ka jing kriat akanong ba Shillong bat habun gi bentaka than stila mingi khanglanti ka yor ha ki surok ha tawang. Ki khubor gi babnya. Ka jing ki wen ki dikhot jong ka liang persha halor ka kam thiet ling sun na bari bat ru halor ki we di kiman kala penthot ya ka darbar parliament sa sisen pat nen ka sngi ya ka darbar Rajya Sabha nen ka sngi lahap pensange no bat ya ka darbar Lok Sabha pat lahap ban pensange sipor tat hadu ka por arbaje no phai sngi tang mari sedang ka darbar Rajya Sabha ki dukhot na ka seng congress kila penki biang ya kamat kabalong halor ka jing thiet hiling sun na bari bat kila mi shaklempung jong darbar da ka ba kila ra ki plakat ki batho halor ka jing kersan ya ka jing dawa ka jong ki ban penlong jing toket halor ka ni kamat da ka joint parliamentary committee JPC ki MP na ka seng AIA DMK bat TDP ru kila mi lempung ban dawa ya ka sarkar bakin phai khman sha ki jing dawa ki jong ki da ka jing chmu ban pen su thu pat ba ahlo ka jing kodor jing ki kan bat dawai bat ru ban pen slur ya ka jing rep bat ka jing pene eki la pen long ye ka jing pen inam ye ki jat kan bat ki balong dawai bat ka jing kodor ki jong ki ha ki rukom sumar ki babun jat kabala plihnen ka sngi da menteri ka tanat ka kot ka khya ka Meghalaya uba AL hek ha usus tham auditorium haba ajing kren kumukong san uba hek ula pentim bahaus nem arhajar san arhajan rio ka North Eastern Council kala penlong ka jing jurep bantip ya ka jing don ki kan bat dawai ha ka than East Khasi Hills West Khasi Hills bat Riboy district bat kala shem ba san punyo jat ki kan bat dawai kilong ki bakham pendan kam kan rei bha da kinong sumar tan rai jong ko jela na ka jing bamdan ka rukom lum jing tho ya ka rukom sumar tan rai ban pen kot ya ki jing pang ba pher bat ru ka jing bamdan ya ki jing ithu de ki bor san shar da ka ba I license ban penya yo ki dawai kan bat balashna kimla ban kan tie wi ki nong ai jing sumar da ki dawai kan bat ha ka rukom tan rai de halor kini ki ai bo ba hek ula banjor halor ka judon kam bandan ka jing pulie ka batikna ka bala ban ipad ye ki sernot jing itu ni ki certificate course ye ki nong ai dawai kan bat bala penya da ka tnat ka kot ka khya jong ka sarkar jela ki jat binri Punjabi ki besong basa ha kanong ba Shillong nen kasi kila kentu ya ulat ka Meghalaya utatha gatharoy ba on pen pra bat pen waino ya ka jing tri kam ka kunhun bala thaw ka sarkar ka bala khlie do sembut menteri rang ba ka jela halo ka jing keno ba ka ne ka kunhun ka pen mi egi hukum da ka jing thmu ban weng bat pendu jaka ya ka ni ka jat binri ki nong elam ka Harijan Panchayat Committee ka belong ka kunhun ka ba mi khmat ya ka jat binri Punjabi ru kala kerpat ya ulat ba on shim mi ki sin jam ki ban penti kena ba ki bor san shar kin ai pata khandau ya ki ars pa khat pratli ki long ying sik ki besong basa hatham yo mulong bat kala kerpat ru ya ulat ba on ai hukum ya ka sarkar jela bakan ai kerteng ya ka tham yo mulong kum ka Punjabi colony ka belong ka Jakarta jong ki jat binri Punjabi hapo Shillong laban pen kan mau ba ka sarkar kala thaw ya ka high level committee balalam khmat da u sembut menteri rang ba ka jela ba prestun tun song ban pet ban kmi na barok kiliang halor ka jingjai so adat ka bala jaman ta usnem ka bala mi hatham yo mulong ka sarkar Meghalaya nen kasi kala penmi ka hukum ban penlat no saya ka laipo percent ni laipo na kasi spa ka area jong ka tulop batmai bat ki allowance sya ki nong trei jong sarkar jela ki berang trei bat bala song that na ka kam kabalong na du kasi tere uklalong kot 8,000 khat nyo hadu ka laipo tere uno pra 8,000 khat nyo ya ka office memorandum jong ka ni ka hukum la pelat nen ka singi
Kani kubor kawan Shapina ka All India Radio Shillong. Ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana kabala trekam kum ka Mega Health Insurance Scheme ha ka benta ka basaw on play ya ka jingpeng trekam ya ka ha Shillong mata ka singi. Ya ka ni ka scheme on play do menteri rangba ka Meghalaya u Conrad ke sangma ha ka jingedan lang u menteri ka tenat ka kot ka kya jong ka jela u ba AL Heg bat u Dr. Indu Bhushan u belong u Chief Executive Officer jong ka National Health Agency jong ka Sarkar India. Ka Sarkar Meghalaya lingba ka State Nodal Agency jong ka Megha Health Insurance Scheme MHIS kalayay persang klem song than ha ka ban yo pentri kam ye kani ka scheme na ka benta ka jing mentua jong pat ba la penlong ya buntli gi program ai jing kai pentibin da ka jing yarap jong ka National Health Agency jong ka Sarkar India ha ka bala ai jing kai pentibit ye ki dukhot jong ka kunhun pentri kam halor ki rukom tri kam bathamai jong ki software kani ka scheme kan ai jing kershan bai sumar ye ki pat ba ka Meghalaya ha ka pang ka sitam hadu san lak tengka kabakan thup langru ye kinong tri sarkar jong ka jela bat jong ka sarkar pedeng u menteri ramba ka Sikkim u Pawan Kumar Chamling heneng ka singi ulawan ra ye ka jingdawa ye ka mang tengka balai spa lai pusau point ar nyo klur tengka ha ka dorbar thawan ka jela u Chamling u babat ru ye ka tenat ki kam pisa tengka ka tenat ki kam khajna bat ka tenat ki rukom penlut ye ka pisa ulawan ra ya ka jingdawa mang tengka na ka benta ka jingdon kam ka jela bat ulam phang ka yen darbar u KN rai uloong ba ya ka jingye tai halor kani ka benta on penlong mata ka singi u menteri ka tenat Law, Legal, Legislative and Parliamentary Affairs u RB Suba ulawan ra ya ka Sikkim Lokayukta Amendment Bill hakmat ka darbar ka jingkriat ha kanong ba Shillong bat hikiwe-kiwe di ki benta jong Meghalaya kala nang jur ha kini ki arsengi balala ha ka ba ha Shillong ka jingthau ha ka jingkriat ka sun beneng kalong nyo hadu pra degree Celsius nalor ka jingkriat kabala nang jur ulo khando ulatap ye kanong ba Shillong nadu ka performance step nin ka singi kat kum ki kubor na katanat Indian Meteorological Department ka jingshit jingkriat ha kini ki hindiat singi ki ban wanru kan nang hiar bat kala bandan ka jinghap slap ha katu ani ki jaka ha keleng ka jala Arunachal Pradesh Assam Meghalaya Nagaland Manipur Mizoram bat Tripura Buntli ki district ka Arunachal Pradesh ki bakanthop ru e ka tawang kila yo e ki jinghap yor ka baningkong e jong kani ka ayom telang ka Silapas ka ba Hatawang district kabadan ha ka kenjang ka bakhatlai hajar news pa phut na sladu riau bat kabadan ha ka surok na bom dila Satawang kala yo e ka jinghap yor nadu kala sing iblai ha ka bakladan ka jingthot ha kali ka wan jungki kali ha surok laong u additional deputy commissioner Kajang u LW Bapu buntli ki kali kila sakut ha ka surok hajan ka Silapas ha ka sibaar na ka daw ka jinghap yor bat kibor penia district rangkat bagi pulet bagi bor sipai kila let ban pelat yaki kajing hap yor kala jaru habom dila kabalong ka headquarter jong ka West Kameng district hakilum ka Mechuka ka Baha West Siang district bat ha Mayudia ka Baha Dibang Valley district hakini ki kindiat singi belala ha Assam ka Dwijing Festival ka balai kan sedang ha ka atnyo terik menta ubenai ha Chirang district haba pli pedai ya ka syap bat iki jengruai team jong kani ka tamasa ha Guwahati u menteri ka tenat ki kam jungok kai perthei jong ka Sarkar Assam u Chandan Brahma u loong bala kmilinti ba ka jengwan juki briu sya kani ka tamasa kan om dunai ka khatsan lak ngut uni u menteri u leethu ba u menteri ka tenat PHE ka jela Urihon Daimari un pli perdai ya kani ka tamasa kat ba menteri rang ba ka jela Sarbananda Sonowal un yedan kat ha kani ka tamasa ha ka arp kundai terik menta ubnai ha kani ka tamasa ka bakhat ars ngilenter kindon ki program ki babunjan ki bakentup ya ka adventure sports ki jingdi ki jat jingba per ki tamasa pen ilarti bar ki jat jingile ka ten rai
Kinong simenta kin wan ru na Thailand, Bhutan bat Bangladesh. Kat tu kan ko khubor klakot ke balawan sapi na ka All India Radio Shillong.